Toha kini gepor sa sisi empat nga aingu yo blay. Bangin apoy siya kini gesngi, beningkong jong getayo. Aga bangila iya gabangin poi biang siya kini gesngi, daga jing ay ga jong turay. Bala siway ga bapiniya iya kini gesngi, nang ni siya khamat. Nga kwa pindan ga donut ga besngongu yo blay. Bo blay udang ay hangi bangin yo sngaw biang iya ga ketin ga jong turay. Jan man lagi sengi. Nga ay ngu yu blay nga la ay fi gitu ki jing hikai ki biya day bat gitu ki lai jait bengi day ban kiar. Bat nga la keren hadu kumba lai tali ki pat. Bat nga da ngej kala along ke jing mentoy ki bakraw, ke jing yada, ke jing yarab. Bagi beriyo hagi ni ki sengi. Kindup sengot ho iya ga nongrim jong ke ketien ke jong blay. Kabang kwa mentay ki sengi bangan keren hang ni ka day. Ya kabangan ay shapi ki jing hikai ka bakhamdan kam shushu. Yak kabala ino lani la banong no yak kabala kenja la pendu ya gane jing shikri na ki jing hikai ki bobon ki bangiyo hagari ba gajat ben riyo ka pertei barok away kham tama ga jinglong mensem na mga yo I naga bible I kidon ki nong hikai lani ki jing hikai ki bahabaw jisu kuren teng ngiyat light na kita bangi hikai ki waipan kawai ka mga siyam hagani ka bible ka bau jisu uhikai ka banga siyam bau jisu shimika bagaday ka ba hajurong tam ka ba don kam tam haga jingi day baga jing shekri blay ya ka ba ngi mentangi klem siyam shu bagaday ka ba don kam bat ka ba hakamat tam ngi bu ika syadien ngi syukta ika teng ray ngayo I baga ni ka day ka bau jisu bu nungkong tam baga taga day uwan siya ka ni ka perthei Hoit uwan ban yap alo ga din fna hoit uwan ga ban ma bigi pop hoit uwan ban pelait ingi na ga dujok no setan na ga bodjing do mangin yo alet chibneng ya ga tangam ni keren kata ga de ga benungkong enrei hadian bo jisu uwan jiga ni ga pertenga kwa ngan ongi pi ka ban nungkong tam ka bo jisu uwan ban pendap ga dei uwan ya ka ban penlong Synran ya ki priyo ukwa ya ga ban wat ya ki Synran uwan ya ga ban hikai ya ga Jinglong Synran Nakataga daw nga kwa nga nong ifi ka jing tumu ko bakong san jang ka gospel. Kadai iya kaban penmi shibuan ki Synran om tang ki bangay. Fi ka jing tumu ko ba Shisha jang ka gospel kadai kita. Bangim day ban shibuan tang ki priyon rengi day ban mi shibuan ki Synran ki jang Jesus Christ. Ngan ong ifi kumni. Kabalang ka ba Shisha. Kadai ka ba penmi buan ki Synran om tang ke jing yabun ki khle brio kita kadai ke jing ke balang lani ke jing shekri play ke bashisha namar da pipuli ga bible u jisu khlemwan ban yekendu igi patba u khlemwan u jisu ye ga banwan ban ongno ban ba unsha ya lama ki patba uwan ban wat na pedeng jong ki patba ye ki Synran but day na ga daw nga kwa ngan sipuli fi kindiat na ga bible Shwai gi mangine ya chikhmat nagani ga tin gi jong try ngini ga jing kwa ka jong Jesus Grace ngini puli na ga gospel ga jong Matthias dal pi puli na Matthias kala nang ka ba khatdu nang ka ba arbu pra pengan puli na du khat ga ba khat riu ko ang gubli ki khat wi ngot ki Synran te gila leit no sha Galilea sha ulum sha ga bo jisu ulay kot la ni ulay bo bat ki haba kila yo ite u gila yo mani dami un re don gi bla snow artatin u jisu te udah wan udah keren udah ong la ay nga kabor baro abneng bat agi kendau nama kita kento kida leit no mapi sabay ni kitinwang namar kata kento kida leit no mapi to penlong Synran ye gi benrio baro da pen baptis ki aga keteng ke jong kupa ke jong khon ke jong mensim bukoi da hikai ki ban sumari ki eke baro kat ki bangala hukum pi hakmiru ngalong ringkat bat pi lagi sengi hadu ka bawai no keperkai. Fikir tak kadai ka ultimate goal dengan buat dengan ketin English. Kadai ka thong ka ba ningkong let's say ngalaban buat kadai ka thong ka jing temu ka ba kong santam. Ka ba Jesus Christ ubu agani ka lenang ka ba arbu pra ka ba ngala puli sipi. Baka balang ka jing shikri play uplay upai gini ki Synran baki dai ban naik lang ka pertai ban penlong Synran.
Pi ban penlang Synran ni ki jait ben riu klamong ba pin lek ban supen kelaba mat ndre ban penlang Synran ni ki kin ja ben riu. Udang ni to make disciples of all nations ang in English. Ban penlang Synran ya ki jait ben riu. Kata kadi ke goal ke thong ka bo Jisu bu ingi bangi de ban pendap. But ngakwa kan ong ifi ke kat ni ke hiar ke Jinglong Kristan. Kat ni ke jam entah apa ko pertega dei. Ba ladang ikrentang ni ari kasi jantia nadu kinong ya lama pa ke sarkar nadu kinong ya lama ki sinong nadu kinong ya lama pa ke ki office nani ki jaka baro ke bengidan kinong ya lama ki kamniam baro ngani thui pil ke jing Shisha ni la yait like na kani ke tien ke bo jisuang lecture ke perthai penlong Synran ni penlong ki tangkum ki bengai ni su penrong ki ke balang ba nang ta deng su penlong riu khat ki balang ba yaki ki balang nang ta deng si pendap ki kamniam ba jingim jingi ke klempoi shi kata ke Jinglong Synran ka bangin da buat Shisha yo try ba bangin da snot ho ke jingmot jong ke Jinglong Synran ba dai na kata ke dau ke Jinglong jong ke Jinglong Kristan la nyau beng de ki buon ki be per ki niam ga pertai balai la nyau beng ke niam Kristan ga pertai namar ki Kristan ki de ki brio ki ba klem da le ye ga ta ka ba ki de ban le namar ka wai ga dau dai bala pen bakla na ke kerdan jong ki Synran shi ke kerdan jong ki banget ki ba malu mala lada pipini hiar gini ke kentin Jisu khamang uklemang to penlang banget ye brio ang khelek penlang Synran ni brio naga daga daw nga kwanga ni kai bnia e gini ke jingi kai kalaban jurong ro namar habang kren ke Jinglong Synran nganut ngan ong kadai ke jurong hadu kata ban nga kwa menta ke singingan poi se gini ke jingi kai ban abang ini ya chikmat gini ke po nga kwangan pen ifining kong sengap ka beningkong ka bang kwa kan pen ifi ke dai habau Jisu udan na gani ke pertai kum balai snam tam upenut buon kapor hoya ke jingduai ka ba ar ka ba upenut buon kapor dai bat ki Synran kendiat upenut bagi pai ba lada finio e ka takan pen long fi ba pin snot ho ye ka ta ke jingdan kam ka ba Jisu wan sini ke pertai ka beningkong wan ye ka ban penut por ke jingduai kabaar uwan ban penut por khambon bagi Synran bat kendiat upenut por bat kipai ba nak ta daw le pipuli na Bible u Jisu aba wan nganda puli fi na gtin ke jong try de pipuli u Jisu no wan u hikai ke gtin ke jong play shi kipai ba de pipuli ke gospel ke jong Marcus ke nang go besau na do khat ke beningkong pilap bo Jisu kren chapang ke parshi ke jong nong bet bat ndaw la dep krene ke parshi jong nong bet ka Bible ko nga khat ke beshipa usngap ngan peni nak la nang ko besau khat ke beshipa wang haba ula long ti kerpang wei brio kita ki ba jan jong u lembat kita ki khat arngut kile kli u shapang kita ke parshi ula ong te ki hapiken la ai ban tip ye ga mayan ge hima ki blai hare kita ki beshabar ye ki e bro on le ki ke nya ke parshi pi uang ni bat ia ka baki yo igen yo it kino mi champang sho bat ia ka baki yo snow gini yo snow kino snow thu sho ba yo kin kala ka ba mot baron map iki pi ge bo Jisu kren ni u kwa ia ka ban penkerpang ia ki Synran na ki pai ba haga ia ki pai ba ukren na ka parshi kat ba ka Bible ko ya ki Synran ka Bible ko haba ulalong kerpang wei brio kita ki bahajan jong ulamba kita ki khat arngot kele kli usipang kita ka parsi ulang ki happy ken la aban tebe ke hima ka jong ye ke jingmayan jong ke hima ka jong play ka bamot u Jisu upen kerpang upen ye pher ngan bu dak tin upen ye pher apdeng jong ki pai ba baru upen ye pher apdeng ki Synran men tangim yo isu kita ke jing pen ye pher ndan shu ki Synran ndan shu ki pai ba baro ngilong sialong banget malu malam to man nga kwa nga nong ipi man dagi sngi ba pide bin sngo tho ba Jisu nadu ko po jong u da kwa ban pni ba haga ba kerpang haga ba wai briu u shong ba ki Synran bat kita gi ba jan bar u bat ki pat ba ukuran dagi parshi andre bat kita gi ba jan bar u gamot bat ki Synran u le komlo u batai sha pang jing mayan jong ge hima ga jong play u pen pau haki ye kita ki ek bari jong ge tien ga jong play nakata ka daw nga kwa ngan pen fi kin dia no Marcus kun nang ko besau de pipuli
khat ke lai pulai ru lai pusau ko angkum ne daki buon ki parshi ru kum kini ulakren yak aktian ki kat bakila ban snow shampang ika bat klem ka parshi shim lakren ki ti haba kerpang ngakwa pini wa itaktin ti haka ba kerpang hi ujupan pau yeki aka baro haki Synran jang u Nagataga daw hado mentaga sipin labba shibun ba kibrio ki klem yo yeki ki badai ki bari no blay ki ba shakri yo blay ki klem yo satya yeki ki bari na tin ga job blay kam shim dan ga jingpan pau ga job blay namar ba baro ni poi tang shak ga jinglong banget ni kwa ki brio bangini pen roya po ki niam ga jingi bangini pen khai ki brio shibun bakin wan shigi balang ta bani pen roya ba bakan he ga balang nang ta bangin shibun ki banget ki ba malu malagi ba made mata bat ngani thu ipi de na ka daw pilap ang ne bo jisu ang klem ka parshi shim la krana ki ga mo chigi pai ba kren da ka wai pa kren betang da ka parshi hen rai aga jingi de bat ki Synran haga ba kerpang bat wai brio haga ba kerpang ujupun pau ye ki aka baro hagi Synran jo ngatwai min da ki singi kat bangan kren nang ne yet yala ka jong ka ching em snap ba theo ba ile de wala pidan nang no ko balang no ko jing shikri play da theo ba ile de hato pide ki Synran ne bi shide ki banget malumala hato pide ki nong bot ki jong Jesus Christ ne bi shide bi shibot ki niam ki rukom hato pide Shisha ki ta ki bide it you try ne do ko don no ne pidang don ki jing it ki ni ko pertai bat ka ta ka de ka bang kwa ngan pen i piang ne bau Jesus wan jing ni ko pertai ko point jong ka de lais nem tam u pelut por khambon bagi Synran bat ka bau penlut por bat ki gadai ka baningkong upen kerpang ki da ka bau hikai ki ki balong ka jingmayan jong ka hima ka jong play ai pin yo e ka tamen da gisni bala ka pikwa ba ka jing em jong fikan kan yo jing shai la pikwa ba pin yo jing snot ho e ka tinu play la pikwa ba pin la ban wan ra e ka tin ka jong play ka ba shai shi ki bri ega bo play kwa ban penong fi ki brio jo play ka bang kwa nga nong fi to nginom sulong ki baget malumala u play unum pen pau yang ngabe pilang sulong kristan pai ba umto u play kwa ngi bangin hiar na ngin kio na ka kedan jo ki jinglong kristan pai ba shaga ka kedan bangin long ki Synran bangin nong buat ki jo try na kwa nga nong fi u play u klem shania ye ka kam hang nuang noru u la shania ki Synran bat ngan pen e fi ngaba balai pulut por bagi Synran kabaningkong ukwa banika iki ye ke jingmayan jong ke hima ka jong play but udah pen pau ye ke beri ke jong try ha ki Synran de ha ki Synran bo pen pau ke beri ngakwa men da skin dengan ong fi la da fi de ki Synran u play un shani ip but un pen pau pi ke beri but ngan pen fi sa ka way ngapa kabaningkong balai ji su pen por bagi Synran ke de bo kwa ban pen kerpang ban hikai ki ye ke beri na ke hima ka jong play lebih pulih nang ni ngan syukran lengkat bahkan duk syai barok away ke jing syukri ke jong Jesus Christ kabar ke bangalap ke dai u jisu u trendru yaki ki balong practical mo ngam dan ketien ke si dengan bod ketien ke badai u tren ki lani u hikai ki ban practice ki lani bakin deki nong le ye ke ketien ke jong blai mo u hikai ki u tren ki bakin da pentri kam bakan dalang practical ke jing hikai fi mentangi poe ke jaka ka be namar ba bon tangi bangai ni sulet ji seng Sunday ni sulet ji sen na se ko ke tayo la da tan ki smart ji seng arsin ji tayo na laisen banata ni sulet ji seng si yo snow si sa stang ta ba ong kam snow tanat ne ka snow tanat na ta ni si snow hun ta na ma bangi la let jing seng ba bangi la pendep ba bangi pelut i ke por ke jing ya wai pat da dan ka ta ke bat nga kwa ngan ong fi hang tangi poe ke jing hendrai uji so abu kai ki Synran kwa tang bikin yo jing shai ye kita beri jong ke hima ka jong play ndala dep u penlong iki bikin mat bikin yo ban pentri kamru ya ka tien ka jong play fi menta bon ba ngi poe ka jaka ka be ni poe ka jaka ka bangi yo i bagi priu kim sut ho i em ka tien ka jong play ki kristan ki bon ki em glumar kim sut ho sut hau ka tien ka jong play balai namar ki le jing sengru na kwa nganong pi ki klem yo ka jing kai ka bedai mdaniru bakwa ban long Synran mdaniru ban perkhat ban hikai ka jinglong Synran bat ka baar ngan ong pi mdaniru batre ban pentri kam ka tien ka jong play kumbola yo jing hikai fi dene ta daud bi puli ni gospel ke jong umarkas ngai sngot nak ban puli ni la nang ko besau u jisu ukraine ko parshi ko bo nang ne
Ukraine ga farshi jong nong bet ubatai ga farshi jong nong bet Ukraine chapang ka shara ka poka shang Ukraine chapang ga farshi jong sumbai ubasan hagabari bat nang tada Ukraine chapang ga farshi jong sumbai terso bat Ukraine shibon ba ga farshi ndala dep hagi Synran uhikai ki Shisha hari kam ko tama so ang Synran na siginaw ni try me hikai ngi ki ni nglas ko komen na tangila pin lap ki banget men tagi let lang sus no tanat igi tagi jingi kai wat ki jingi kai jonga ki bang kren nang ni nang pe ang ani sngaw tanat hari ka bang kwa if gade sngaw tanat ru ai ngo yo blay ba bi sngaw tanat hari ka bang kham sngaw tanat manga gade bang an tip ba ba pi yo sngaw ba pi pentre kam ba pi kiyo na ka kredan jong ka jinglang banget malu mala na ka ba si yo sngaw hari pi kiyo si ka kredan kum ki Synran ba pi pentre kam ya ka ktien ka jong blay pet hang ningan pen ifi kum ka nuksa baka Bible ka ongkum ni ula kreni gini agi parshi but pipuli na kalanang ka basaw jong Marcos adin bula dep ikai iti parshi baro naka de khat ka balay pausan ka Bible ka ong ula ongru haki hakata ka sngi kamot hakajo ka sngi adin bula dep ikai nda ula dep ikai hakajo ka sngi habala janmit uang yangin ya let shisiliang shisiliang siya duriaw galilaya but pinda puli ulmut ban let shek siliang but nga khwang an ong fi ga ni gapor u ong nyale chano kiyo ga liang ni mentan da wai jisang ki kiyo ki kali ni let shi yeng ni let restaurant let bam show ni da wai jisang ni let kai ba yeng let kai situation ni stai u jisun da let bi kai ye ga jing sang shavinet bam show shavinet kai shi ba yeng masam ye ni ki Synran ya ki Synran ngam kren ni bangai ki let lang shang maknya ka pak ye ka let kai shanan polak let kai henre ya ki Synran nga kren ki Synran hang ni jisu marsin da bi kai ye ga ktien ga jong blay uang yang ni let shishilia let shishilia jeno ka Bible kong aga de khat ga balai pun riu kong haba kila i no ti yo pat ba kila let lam ukum bolong haga liang ndai dan ku pergi liang lambat kalau ke eriong ke berkerab ke jingat pelung kila palo sekalian ke bersependap ya ka uti ula dan tenang ke liang udah yo tiak ke singklik iti ke kersi angku kunran mem nyau setiap bangin siap haba ula khit ula senang ke air ula ong ke duria long jai wat kisho kum ta ke air ke jam ke long ke jai air ula ong tiak ki balai pilong ke shep tiang kata kum no pimpat dan ke jingat regila shep tiang sikat de air ke keren per log hi uni ula Shisha ke air ke duria ke ko ngu yo balai bu jisu kiu ke liang balai bu tia aprenka eriong na khwa ga nong pi ukwa ban pen pej hadin bu la dab ikai ki ni ki parshi baro bu la batai ki jingmayan jong hima ga jong blay ula kren chibo ne ga jing krau jong ka hima ga jong blay ba ga jing krau ga jong blay ba unda la dab ikai ga taw ong yang ni kiu ke liang ban le yu ban pej laki nang ne e ban pen tre ka me ga jing hikai ga bo kiu ano Jesus Christ and renda ha ba ga ki ga eriong u jisu tia ga sinkle ka bible ka ong ke le si uki angku kendrat memsunya setiap bangin sayap bat ngakwangan ong ipide hang ni pin sayo ya ke jingi kai ke jong jisu ke Synran kwa iki tang bagin su let jingi sang bat mi ni jingi sang let kai kwa ya ke bri ya ke ni ke Synran bahaba penlong ke jingi sang ai ki ke tin ke jong play kwa banyalami ki ya ke jakabadan ke eriong dai na kata daw fin lap dan ki bri ke banget ndak ya kendu eriong ki pet yaw dan apa yang dibangai ndagi kendu eriong kem treasure shakri play nama paling isu sak tangki bangai wali klat ikani jisun dah bangilai yo jingi sang dangila let jingi sang kam ko tahu mengisu ang sengau tenak Bersiriam style si shongki kali ke beram bat nang tade ni siapa isi ki jaka sengau tenak jingi bat nang tade hadian ni sia yat bro situ yo haga jingi yat ke riu pertai andre sanding ni let yang si jingi sang bat nang tak ke syukut kum ke tak ke jing em ke silong tang ke rukom ke niam ngam kuat kum ta kam dai kum ta u play un pelongi fi hadian fi sengau tin ke jong play udah kuat fi ben pen pai pi ki eriong balada pi kendu eriong ke jing em da tip shai bo play kuat ban yo fi long kum no pi degi reupat ba, pi kelumar, pi septiel, pi long panik, pi kijin mat, ne finang ban pentrekam, ya ke ketian ke jong play. Nga ngayo iyang nila dengan keren ni gani, kadai ke wain lagi banga jukren bon sian ba, lagi bon senam ngala keren, bat nganum keren jerong ang nenrei, ngan sipen iya pi, mudur ujisu utia. Ladagi Synran kinjen dala itu bahayo try. Ba uyot ya apa yang ke eriong
lada kini ki Synran kin nang ban tialang balu turai. Mdat ai kabala ban kta ia ka liang jongki. Habau Jisu tia. Ka eriong kamla pentut ia ka jingyo tia ko jong Jesus Christ. Bat ki Synran ki khun ban penjajai ia ka eriong. Kilong panik aga jing pule Bible jong alilai ngayo ibam dai tang bagi sulong panik nrai nganut ban ong ka jing ya tong ka jing ya penki ngalai ngayo i ne ki de kam Jisuru kita senga wet ro yu Jisu butia lamal bagi me yo ban tre kam hapdeng ke eriong ban da bat nda haba kim dan lachu kim ban se ban krisi yu Jisu karukom tu wai ru kam dai de baburam ki ong mem su nyau satia bangin sayap mem care yang ini, mem perkat yang ini, me khat yang ini, la buat yang mem ingin lagi Synran, mem salia yang ini lagi ni apa, me tiap yang tu, fin lap teng nda hadian bangi syakri ublay, nda habangim poi syakri Jinglong Synran ke Shisha, ni sulong tang ke banget malu mala, nginum skot ho ude eu Jesus Christ, bat ngin poi ke jaka ke bangin kelumar, bat day na kita kedaw habang yang nang ni ban hikai pi ke tien ke jauh blay, ngakwa bangan ong pi bau Jisu ude lam kenang iki hake eriong ban pet manu na pedang jongki ki bapentrai kami ke tu ke tien ke jong blay ke bula hikai ula pen syai ki sepang ke jing krau jong ke himau blay ula krene ke parsi jong nong bet hang no ki dana ke parsi jong nong bet ki dana ke kendau ke balang rot lenti ki dana ke jaka mau ki dana ke jaka psha ne ki dana ke kendau ke babaha hang ni ula bagi Synran bar khoi la jalot ke tu ke sembai terso la jalot ke tu ke sembai mau ke tu ke sembai bro ke tu ke ketua parsi jong sembai besana kabari la khoi lot tu jing kai pin lap ti bangai lu menta ndai kendu eriong ke jing khoi lot ke jing ngai baro khoi lot ke taka ke jing tep baro khoi lot tu jing snotana jing seng jalot baro gitu ki jing sngo bang bania snap tin ke jong blai jalot baro khoi nama menta gi dana ke eriong fi u Jisu snot ho e Synran ngaru ngam kren benye bi nde jaga jing ngi klumar ndai ke badan kami ngi gede balai bo Jisu din bu jit e Synran uhikai ki kerpang ukwa ba oni alam ki pat aga jaka ke eriong kanang bakin la ban pentrai kam fiu indau Jisu yang jat nang ni bagi kersiu ke Bible ko lo ang aga duriau long jai wat ki shu kum takal er kala jam jai bakal long jai er ndau yang senangi ke duriau ukwa ban nek nang ke ne khmat jong Synran ban le yu people in the Bible wang khnang bakin snow to but the Bible kong umai ki wang umne balai pilong ki besyap tiang kata kumno bapimpat dan jingai fim tip dadangan keren ke ne ke bejrong ba fin the yard ba utrai pile jingai seng kat no ru lada pimpat job hi ke jing syap tiang finum la setiap ban lagi Synran ke Shisha ke jong Jesus Christ balai wi alami ki eriong bakin like na ke jing syap tiang ke tes ke badan kam tam yang abe de pia bangirong kedai yagi Synran ke jong Jesus Christ kedai bahabangi rung ban utrai ban syakri ban bot utrai ukwa ban hikai ngi bangi dai ban job ya ke jing syap tiang nama ke jing syap tiang kedai kan nong sho na ke jing syakri blai bat hang ne Jisu ik nang iki pedang ke eriong bat ndau yang umai ki uang ini ki tian balai pi syap tiang pimpat dan jingat wang kumno pimpat dan jingat hagi we kinten ya ke bishop tiang abang dan manga bat ping ala jet bi binong Synran bat balai pimpat dan jingat abang ala hikai kat toy ke tianu play ke Bible gong kadang ong biang dekat besar puai jong nang besar gong Henry ki la syap tiang sikat de ye bat ki le keren paralog higi ong kumne ngakani ke de bang sngo komik ki ong kumne uni ulang u ai Shisha bakal eru bakal duriau ki ya kongo yo haki wegi kenten kila long Synran Petros la ia laga liang la buat ngayu ia do menta drani ki brio balong komne ki bala ia lo ki bro la nget Jisu la ya rem te bau e Jisu u Petros ne bat di Synran ki ong ulong u ai Shisha u ai uni mudur te bi ia lo ia yang sem galok ki khon pim te u Jisu de u ai bat bi bot tunginum long kumta gi riu pat ba riu madan tunginum ya long kumta tunginum ya kata ke kerdan bahabangi bot yu Jisu banginum te udeu fi day na kata daw fi kuli puli na Bible namar ba hang ni da fi puli na khat sa ko dan ko gi jing sha yang ni fi ka jing sha yang ni dai bandau Jisu nang ge duriau ba ga duriau ka haban ko ngo yu
Kidang lingo ki ong ude u e ni u bukum no ni bu wat ke air bat ke duri au ru ki ko ngo yo. Nga kwa bangan ngan per khat fi kita. Ude u e ki ong. Kapamat kum ladangan dan mangangan keli. Pi buat kum no yo. Ba pim tip u de u e. Kum no pi no e ga liang ka kam ka jam ka yeng sam ka lok ki khon ba pi ong mentau de u e ni. Fi de hang ta u Jisu tau yang ini ke Jinglong jongi jongki Synran namar ukwa yang ini ke wei fi yo in dah habu pa ya ke gospel ke jong Marcus hey ke gospel ke jong Matthias kalau nang ke bakhat rio ngan de pen i fi na ke khat ke bakhat lai u Jisu ula wan shiki pangkai saria Filipi ula keli ya ki Synran jong u balai u keli namar maneki ong ude wei bat ndaki ong ude u ei u Jisu ya lambiang iki yeki Synran bat nda layai ukuli iki u ong kumne unda poya kaiser ya Filipi ukuli u ong ki priu ki ong u ei nga u khunu priu ki Synran ki ong dan ki ba ong mede Yohanes na Pembaptis ki wei Elias ki wei pa u Jeremia ki wei pa nong itu lepa u Jisu pensange e kata ke jubab jongki ukuli sa wei ke jingli wang ngangan keli pi pat pi ong ngade wei balai ulai keli gumne ngade wei fi kene ngade ke beton kam tam ingi menta fi ngai Jisu ude wei fi damat ne emi u fi de skotho ne emi u ude wei namat nda bangi kendo jing aga jingem nda bangi pai ga jaka ka bangi sa mar wei nengi pai ga jaka ki tes bat ki jingi sham ki ba aga jingem lana ngim tip hayo Jisu ude uei ngin pai ga jaka ka ba kluma tambal setan unio ingi ba dei na kata kadaw ngala krene fi ba Jisu uyo i ba ka por ba snang ga duriao ba ki ong uei uni u ba kal ba ga duriao ru ki ko ngoyo nda ba ki kli uei uni hangni ndala pai kaiser ya Filipi u kli ki wang pi ngakwa ban tip na pi baro ni gi Synran pi bot ya ngakat ni shitang na gajing ya lenti jong pi la bot ya ngakwa ngan tip ngade wei ha gajing yo i jong pi ngasnol ngo bam dan bejubam manu ro ni gi Synran jelang snap be jar nama msoto ba shia bot nama ba yo kamba shia bot nama ba ndatngan ru ule u aibam bet untuk lem dan kam pisa shia bot bet nama ba mo shu sultanat nama ba kipat baru ya bot bon dan tak daw ya bot lang nang tade paralok la jong gi shia bot le se la man ong ta rukom kituru ya bot ngar bot lang ban ga kwa nong pi ga ni ko por u Jisu kwa bin jubot lang masih belang um tayu Jisu u kwa ba pin tip ba pide gi Synran ki ba itu ba ki ba tip yo try de way but ndau kli ki ndan ba lat kren mano na gi Synran nga aingu yo blay yo Simon Petrus u yeto u anga u melang u Chris u khon jong blay u ba im u Jisu yeto u anga u sok mo me ko Simon u khon u Jona na ba ga do ba ga snam kam shim la pen i ga ta hamen re ku pa jong ba beneng ngaru nga ong me ba ni melo Petrus berlo mosiang ngante ga balang jonga tigi kedap ga dujok kinom la yaka fi hang ne fi la ba Jisu u ai mensim u Petrus banda u ai mensim u Petrus wang suk ma me ko Simon u konjo jona na maga do ba ga snam company ga ta me andre ku pa ba bne open i ye me banga ngade u konjo play ba u Messiah u bala sle jong play Fidei na kata daw Jisu yalam ki Synran na gawe ga por kwa ban yalam ki ha ga bam de tang bon chu ai ki tin ga jong play and re ki Synran u da train ki da ga belong practical bagin de sham bagin de snotro u da kliru ki ye ga ta ga Jinglong ban sim jong ki bagin de ban itu ba yo try de hang tang kwa ga nong fi tip da pi pule ni ga nong u Jisu u ro yo Petrus wang sok mo me ko Petrus ko Simon ko jong us Jona na ba do ba snam kam sim lapni na pi pule yang ne Petrus lo sngo khan re pi pule ne khat ga ba ar ko shrum jong ne ga ju lo nong ga ba khat rio jong Matthias pi pule ne khat ba ar ko jirin ndaw Jisu pa u share ba Petrus u share ba Petrus na sngo ngo ba u to ba un sa sha pani ap un sa sha le ben ban sa kanta ji u ban sa sanar pnai u ndaw ye to i ga ta ngam jula mun dur ba ga khat ba ar ga ba ko u Petrus u
shim kerpang ye ubat ula sedang ban sneng yo Jisu. Usenran usneng yo nong elam. Ubrio sneng yo play ngan bu da tukten. Pi wat na da ula yo jing shine te bo Jisu de kun jong play. Ube im. Nga plang ni no Petrus dang not pada ban sneng kat yo kun jong play ube im. Melong ukris ukun jong play ube im. Ong Petrus. Ndre hadien bo Jisu ye thu bo se sharpen up. U Petrus ula shim kerpang yo. Nganot banong udale sing thu ba bo de khat kerpang arot wong ale le ne jan. Be yo sngo gi we. Me wa jukren shu mutu ktien. But ula sedang ban seneng dong medemen isen ay la de ku try. Kata kanam long me. Filap ang ne bo Jisu pai wong u Petrus. Khele jadien jonga meo setan. Melong mau jin thut yenga na ba mem nyau gi jong blame de gi jong brio. Shipang uyero shipang umai. Kakataro ka de Jinglong Synran. Da fidegi Synran gi jong Jisu Christ. Fin lap shipang pinikendu ye jing aimen sim. Sa shipang pinikendu ye jing penomen sim. Tanggaway ay ngo yu play bo Petrus ude Synran. Uyo shipang ge jing aimen sim shipang usha ong setan. And I Petrus uklem pet no try. Namar ki Synran ki deg badan ke commitment. Ngan sa ikai ke commitment shadin. Reng kren shua tangkata. Namang ngakwa mendag sngi bangan pen ishwa ke Jinglong Synran. Bapin sengut ho bo Jisu bo wan. Shagani ke pertai uan wat ke Synran bad u hikai ki. Man pen kerpang iki ni ke pat ba. Bad hadin bagi la yok sengau ke jing hikai. Ke bejanai ke hima ke jong play. Train iki begin di kendu ia eryong. Makin yo iban pentrai kamting ke jong play baru kuat ban keliru ke Jinglong men sim jongki. Makin dia ban subut rumah ban subut matla. Ada bagi dia ban itu yo Jisu dewe ai. Bat nang tade ndala dem. Pipulin da habaula mi pat na ke jingta mau yap shau Jisu. No mi pat na ke jingta pipulin na lanang ba gospel ke jong Lucas ke lanang ba arpo sao ke khat ke ba life on real da pipuli ke tien ke jong try ke angumne singap ngan pulin na ke lanang ba arpo sao jong u Lucas ke khat ke ba life on real tong ini puli ko ang tikat ba kidang krending ini ki eru u Jisu hi ula yang apreng jong ki bula ki long ke jing suk yepi en rekila sngau shir khai bigila shapti ngila tharai ba ki long rengai ngan nganum puli lot e gani kene kene hadien bu Jisu mi pan ga jing tap fin dau mi pan ga jing tap u klampen pau shi ki pat ba u pen pau haki Synran yo e ga taga nongrem yo e ga taga ktien ladau Jisu de ban pen pau ya de wat haduk ini gisni unum pen pau hagi besyabut malumala unum pen pau hagi Kristan gi malumala un pen pau hagi Synran ki jong haduk mentau play udang kwa ingi bengin long ki Synran bala dangi de gi Synran un pen pau ya de ngi kata kare ke jingkular kata kare ke jingkular ke bau tho na ke gospel ke jong yana sung ke bakhan rewang utau badan ye ki kitien jonga na sotanat e tu ke kitien bau Jisu kran kamkut tang hagi ni ki Synran khalar ngot re ke ne ke trekam ka apply hadu menta hagi ni ki sngi bau ong ga lenong ke ba ta sngap ngana pule fi ni ki kitien ke jong play wang ha ga lenong ke ba khat sau jong yanis ke de khat ke ba arfwe wang utau badan ki hukum jonga baru besumar ki utau long uba iet yenga utau ba iet yenga on iet yu udo to kupa jonga ngarungan iet yu bat ngan pen pau ya la de hau hadu mentag sngi play kwa iga bangin iet iga tin ge jong play kwa bangin ong gi Synran ge jong try but hadien bau mi pan ge jing tap ulai pen pau gi Synran hadu mentag sngi ru Jisu kwa ban pen pau ya la de mdai hegi riu pat ba kwa pen pau gi Synran but nga kwa ba pen kot ge Jinglong Synran mentag sngi tongan pen i fi sa ka we de nang bangin la iga bani ya chikman fin da hadien bau Jisu la de pen pau gi Synran shwa bau ki she beneng pipulin ge gospel ge jong map ingan ge kam de apostle
apostle ko nang ko beningkong mala tho igani do Lucas igani ki kam jeng apostle na pipuli igani pipuli na gitien ke jong play gong snap kan pulin na nang ko beningkong na do khat ke baar ka ong gini kitien hadu ko ta gisni ha ka ba la pediang u shijrong anda ula ai hukum do min sim ko igi apostle yag bo la jet igi bo la pen pau imru ila di hadin bo sha da bun dak shinna ba la yo i u de gi jin sabo sni bo de tu igi ri pang hi mau blai ta ha ba gele senglam ba u ula hukum igi ban let no na Jerusalem riban up igi jinkular ge jong pa ka bo ong pila yo sno na na bo yo ani si sha pen baptist de ada pen baptist pi do min sim bo ko se khindia sni hadu minta ba pi yo i yang ne adin bo jisu la shwai ge bon kiu shbeneng ka ba ngasnot nat ge ba u jisu u it haki Synran ye ke kamu blai ba pin pulin de khat bo pra wang ini gikien shang Jerusalem tat nda pi ma pi pulin de Bible wang shang Jerusalem tan pin ko pi de bor pi nong nong plai nga Jerusalem Judea Samaria ba situ ke ko ke pertai ba pi pulin ne u jisu u it ni ke kam nda ye ki pai ba u klem it ye ke kamu blai ye ke pertai hagi pai ba klem it ye ki tu ke be buat pai ba re o IT ke kam ke jong play ki Synran kita ka ke point ke ba ngakwa ba pinda theu ba ha ba ngakren ke Jinglong Synran da perkhat ba la fi kwa ban tray ke kam play la da khlem dei ke bo play da IT fi fim la pin tray la da play khlem da IT fi ke no ke kam cho ngan le kum ta dan shibon ngi feel ba ngi ong in le kum ta la da play khlem da IT pim la ba nei e ba abo la IT udan jinkit khle ya ga ban pin bia Madene ke daw nga kwa men tag sni ba vin sno tho igni ke kien bo blay ula IT ia ke ne ke kam ke jo hagi Synran ke ta de mga sno tana un pen pau ya diru de hagi Synran un IT ke kam blay de hagi Synran unom ay hagi pait ba lagi ni sni ke shitom kata na mal bangi perle jimot palat bagi priu ke ne bon ngi jing sang begin shia let jing sang begin shia wan jing sang begin shia let jing sang wan jing sang but mdan weiru ubo yo jing pen pau mdan weiru badan ke jing snot ho tinu play mdan weiru bala ban yang apa ki eryong mdan weiru bala ban nga nuk sa ba hai ke ri ke jait ben rio but ka wei ke mga shamang ni de ke be e palat ke dei ba u blay u khlem la ban IT ye ke kam ko jo o ki priu ke bon but nga twai men de sngi ba nga ba pi tong in kot ke Jinglong Synran knang bangin yo ye ke kam ko jo blay ke bon IT ngi un shania angi ki e krau ni ke pertai snap ngan pen EP sa go wei kene ge ge bang sngot nat ban peteng ge ge jingi kai ba ke ta ge dei nda ula dep IT ge kam ge Synran ngan pen EP ge ne nda ha ba ge Synran ki la yo ye men si bu khoi ha ge tu ge sngi Pentecost de pipuli na ge kam ge apostol ge nang ko ba ar na ga khat ka balai pu nyo pi puli ga bible kong nda ha ba gila yo sngo ga ni gala dungal ike din mu petra zu yalap bat gila ong akum no ngin le tu petra zu tu ong kala ka ba mot ba pen baptist pi we pu we pa pi ni o ma pi ki pop pa pi ni o diang gi jing amen sim ko ndala dep e ga ni pi puli na ga khat ga ba sa pu ar kong ba gila yai ne skam ga jing ka ji apostol ba ga jing slok ba ka dia pu ba ga jing du wai de fitip ka mot e yu ga ni ga ba mot ban kran ga mot ki Synran ru hadin ba kila le kila ula IT jisu la kiyo shibneng mana din bo la pelang Synran ki gila yo la IT mentai ke tin ye ke tin ke jomple ki la IT ki mentai ke jingpen sle ba la IT ki mentai ke ni ke commission ke kamu play bikin kit ba bikin peniar ke hima jomple ni ke pertai fi yo i ke banga yo i yang ni ke dai bo petras ba ki Synran baro ru adin ba kila yalap i ke brio ki da pelang Synran shisha ba ki ra i ke ni ke kam ke jomple ba ki let ke leng ki da pelang Synran ni ke brio Fiki ba pelang Synran ni Gibril ke dai ka wei ke bangalap ki da yai ne skema ke jingi kai jingi apostle ki ba yai ne skema ke jingi slok ki ba yai ne skem regular ke jingi ke dia akpu but ki ba yai ne skem ha ke jing tu ai melang sngi kita gi de Synran bar ki Synran ki buat ke ebu jisu le yaki habo pelang Synran pada din begila yo jingi kai ber jisu la shane aki ke kamu play nda ki ya ru ki le ki penlong Synran ni ki brio ngayo i mentangi ngi penlong banget ngi penlong tangki taki ben sialong kristan ngi klem penlong Synran pada ne kata daw ko feel
pipuli nang ni nagi kam juga apostol kul nang ka bakhat way tangi ni puli nang nang ka bakhat way nagar khat ka bakhat khandai ka Bible kong kitati ye gi bala pensa kama keleng nama ka jing jinjar ka bala mi edin Stefan gila let poi hadu foi ni ki bat kai pros bat Antioch di ki dia lap i ka ktien ya ka ktien hanu ru em re tangi jiu re da dan gi briuna na pipuli lot igane ka Bible kong bat ka ktiu try ng puli khat bat way bat ka ktiu try ka la long lem bat ki bat bon billion ki banget ki la one pai show try tiga jing bana shapang jong ki la poi ki score ba pin de puli lot igane ka ktien ka jong play ka ong kumni singap na puli uba ka Bible ka ong kumni tiga jing bana shapang jong ki la poi ki score jong ka balang ka ba Jerusalem ba ki la pa yo Barnabas na jadu Antioch uba habo la poi ba bula yo i ka jing ai ka jong play ula snow komen bula kintu yo baro da jing tumus kem ka dot non begin snow try na ba ula long brio ba habo ba dap da mun sim ba ko da jing ai shibon ki pat ba ki la penye so au try ula le chetai tarsa so pipuli yang ne ka Bible ko kala jaru haba baro shi snam ke le senglam ka ta balang bat kilaya hikai ye shibon pat ba la khat kristan na ko be de yo ta tin la khat kristan ya ki Synran ningkong ha Antioch mentangi khat kristan yo berung niam mentangi khat kristan na tho ga form on pide kristan o la tho ga form la rung register bala mengi on to la long ula long kristan rei hang ni ga Bible kong la khat kristan ya ki Synran mshim la khat kristan tangi tu bisi buat pat ba Henry la khat kristan de tang ye ki Synran ningkong agani ga balang ga badan ha Antioch na kwa ba fin de snot ho bahaya ga ta ba on khat kristan de tang ye ki Synran mdei mentakala jate la omit la pendam la erase ini ke tin Synran ngim shimio isu ban ong kini ki Synran dan manut ban ong shu kini ki Synran na kim dai ne mentangi kiling yong pidegi banget jong no hang tangi poi shi ke jaka ka be hang ne ga Bible ko ong bat la khat kristan ya ki Synran ning kong ha Antioch na ka daw ngala pen ep khindiat kum ge jing lam prang ne ge jing ikai ka banga ai mentaj mang ge jinglang Synran ngin si pet nang ni shi khmat ya ga dor jong ka Jinglong Synran bat nganget kene kene rap epi hagini ga por khindiat ngala ai bat ngakwa bapin continue bani ai sngap igane ndanga ai byang hagis ngi balang tangine langin duai yagane ga jing hikai ku try hagini ga por play ngadap da ga jing sngongu yaga kerteng ga khoi ga jame a play ga ai ngu yeme ba me wan jingane ga pertei mala pa yo jisu baba wan gen try ula wat igi Synran but ula hikai ki ula yalame ki but ai ngu yeme try ba me shame igi Synran ki bala ban yangkum ki mata hadir but ki bala la shai ki ban peniar ki hima jong play hagani ki pertei trying aingo eme bagi la long ke example ini but menta ku try pelong ingi biang sashi sen bangin wan biang shagan nongrim bangin pelong banget iki priu ne ngin pelong Synran niki bagi ne degi nong buat ki Shisha ki jong megen jisu ki ne degi Shisha ki ki kristan ki ba an khat ki kita ki Synran ki ba an khat kristan niki trying it dwai kerpang meta ki sni ba baro ki ba yo snow ni ki jing hikai ki ne snow tho ba kam dei ngi bangin long tang ki kristan ki ba malumala lani bangin degi ba nget ki bi nget klumar and they try a blay hikai ngi kopa a blay bangin de long ki de Synran ki ba Shisha ki ba snow tho i ding na ki ba snow tho ken try ki de jing ai den ti ki ba bat me ha ke keteng ke dong jisu ben Nazareth ngi duai amen amen to blay ngur khu fi ko blay